Omdon shu iway na pedeng jongi ki bena syapang katma ha Ukraine kabadang ne hadu menta wat lada kelas dang kenja agi kot kubor na haki news channel jong ki TV bat ki internet. Hakaway kasngi katba ka jingele kadang jurba uway u Shipai ke Ukraine ula syak khang kedong haki Shipai jong keri Russia. Kaladei haklau bat idan lad da kumway pat satang ban syuphet yap na kata kajaka kaba udan. Kinong syun jong uru kim aili kibuat na din jong u bat kilayo ban siat ru kato kat nengut ki para Shipai jong u ki badan hakaju kenhu. Uta u Shipai udai u Kristen bat hakum kata ke khlip mat kaba udang mere ban wat jakari yalade ula duwai ha U Blei ban yadai u bat hakaju kapor ula sngew artatin la U Blei undang la na em ban yarap ya u hakum kata ke khlip mat kaba ma bat kaba sngew don jing kermanshu kat ba udang mere ban petri elade ula poi hakaway kajaka kaba kamlong riat bat ha kata kajaka ki don shibun ki krem puban beren bat hanta ula rung hakaway na kita ki krem haba ula rung ha kata ke krem uyo i bakata ke krem kadai ke berit i u benri bat kinong syun kim dan kam ban yat jengai ban lap ya u ladam kirung ha kata ke krem kumta ula duwai jur ha U Blei ba unya dayu u da ka baker kenro kata ke krem da ki mau nang baki kuli kin omla ban peileng ba hendrai tang hadien katuk nepor ba ula deb ban duwai ula yo i ya kata bawa ba kebun kam ban than bat ban thir ban shnayeng yelade hakum kata kapor u Shipai ula snumno mensim namar ba upan jinyada na U Blei ban khang ya kata ke krem da ki kenro mau hendrai u ai penban tang daki snir thabawa kabom na satya banyadaya u ulaya snyaw ya kajing ya kren jong ki Shipai ki bedai kinong shun jong u ban cek lut haki krem baro bat kane kalapan ir shu ya u kumta ha kata kapor ula nang perkat bakane kande kabakut jong kajing jong u bat ula kot jing mon ban penkre ya lade ban yelek persya e kinong shu da ka basu kendu no ya ka jing jong u hendrai haba kita ki Shipai ki bawat ya u kila poya khmat jong kata ka krem ba uri kila sedang ban yakren para maki ba uta u Shipai u khlem rung ne don ha kata ka krem na marjin balada urung ne don ha kata ka krem kisnir thabawa kila ban kan ne kila ban du no kumta kila phet no ba uta u Shipai ulalaj im na ketersim jong ke jingyap hadien ba une u Shipai ula perkhat bha syapang ki jingpan jong u ula sngew thuo syai kadar ba U Blei u jubap thek ya ki jingduwai jong u da ka baker kenro ya kata ke krem U Blei u pha da ka thabuwa ba kan thir ksai hangta nang ba unla ben ring mensim bat ru ba unlaj na ketersim jong ke jingyap kaktien U Blei kapenken mau yangi na Matthews kalenong kabahan riu katkot kapapra namar kata wat long kum kita kaba ukpa jong pi uteb ya ka ru kaba pidan kam men shua ba pinpan no kum kibriu teng habangi don ha kajaka kabangi snyodo jingkermen haba U Blei jubap ya ka kabangi pan ni artatin no bat bun sin ru ni pai din no na ka jinget jungi hendrai ngi dai ben tip e kani ko wai ba U Blei u ba yo ilut e ka bastang bat ka bakut jong ka jingim jungi utep kano ka babha na ka benta jungi bat U Blei jubab e ka jingduwai jongpi ha ka ya ka badai ada ka por ka babiang ni dai barabor ban long ki banang ban yai sha ba yai ap wat ada U Blei jubab ni aya ki jingpan jing kerpat jungi namar U Blei utip khamha ya ki jingdun kam jong pi baro